Komisi benta ka jingrakhe ya ka sngi jong ka tho ka puli puthi batru ban pen priang ya ka khubor jong ka jingnang jingstat halor ka mat kerpang promoting literacy for a world in transition, building the foundation for sustainable and peaceful societies. Haka art Pratrik Nailur ka office trekam ublak mission coordinator SSA Amlaram kala pelong ka enrollment drive program hasnong pedang syakam ringkat ka jingyat rally ki khna school ban perta ya ka khubor jong ka jing koridor ka jingnang jingstat haka ni ka juk menta ka tha ka tar ka de ka jing na ka jing jar sha ka jing kermen ka jing nang jingstat ka de ka pa bat ka tha ka tar ka de ka siam ka yin ka siam ka basat ka de ka yin ka siam ka basmen ka tha ka tar ka de ka no jing na ka jing jar sha ka jing kermen ka yin ka siam ka basat ka de ka yin ka siam ka basmen Haka jingyalang balapin ya da UHC Lamin BMC SSA Amlaram layo ka jingkran pedang buram na UE Kasar Head Teacher pedang Syakap Government LPS katba ya kikentian mat phang halor ka nongrem jong ka World Literacy Day lakran da USD lalu DCCM SSA bat habakut ka jingyalang ka pi shooting CRP pedang Syakap cluster kala ai kikentian kublai UW Chirmang balong ukongsan jongkani ka jingrakhe haba ai jingkran ulakhot batweri ki khna banlong ki bambinon bantrei sitam ha ka jingpuli jongki namar ka jingnang jingstan kalong usabi jongka jingem bat habadon ka jingnang jingstan kapelaj ya ubrieu na ki babun ki jingsha te mrau Kibawan hakidor ki rukam bapher na kalyang UBMC SSA Amlaram ringkat ka DMC SSA Simam West Jainte Hills halor ki kamba bha jo ki volunteer haman ki special training center ki lashim ban pen kerpang ya kani ka jingrakhe da ka ba pen ko buram ya ki khatwengot ki volunteer ki balatrai borba ban sandor sandar ya ki to ki khna badan hapdeng ka jingdo jingkerman ha ka ban yo ya ka jingnang tho nang pulia Shu la don ru ka jingsam ya ki trophy sha ki khna ba job ha ka drawing painting competition halor ki jingdraw ba ya day bat ka pulia puthi bat ru ka jingsam ya ki momento sha ka pedeng kse government LPS Pamtbo government LPS bat pedeng Syakap government LPS ki balong ki nong job sha ka slogan competition pakai jingnang ka jingtip kalong ka berkam mo everyone siki school nang ban tho ban puli pitip yo a yo b bat la da phim wan pinam tip enam ka perthai ka basta perthai ka basai kumno phile mobile le phunang ban puli a b c enam tagadang pikir pat ya phi hadir peplayo ikini kijing as no bha ki dongi sawan siki school akai ka school ka phile salen ke ai pakwa banle ke government school SA school pinia bai banle kinahikai isna bhawan pediang yaki okine ki khna ka jungiru ke ba don barok skatu sabar na ka school impwa bikin sabe enam kumba ka sarkar ka don bijing thmu kamdei tan hapo mit ki don bijing thmu ngidei ban don bijing thmu sabar ba kini khna kumba bijing thmu ka sarkar ki yo banle school ngingin pediang sama bhai ki mo